Hu blei ya pi baro ngade imarina kashnong try jonga dei na laitera man gapriang sungu bahaya pi baro sya kani ke channel jonga laitera roots ka video ba menta kasngi kadai shaphang uwe na ki jynbam ki blei bat ngatharai ba baro piatip ba utau dei u chocolate. Wow, pej udon bunjat bah. Udon ubalak klebat kadut. Udon deu balak klebat kinat. Nangta udon deu u chocolate balak klebat kiso. Shanie kidon kidukan bakerpang badie tang ya ki chocolate. Katen rajong uni jynbam ki blei kadai na kiri Latin America. Hakaba kiriu handai jong kini kiri ki khot yau ni uding so koko u jynbam jong ki blei nilaru banyo iba ki khai pet uni ubri uya kaliang da karabet bat kish ing ne kisembai koko na uni uso hana kiriu handai ki jushna kiat bat kum churu kadawai om tangkata hendrai kishna de ya ke jingdi da upudar jong kini kish ing nek sembai koko baladung ni bha bat kiju ai yaki kum kijing terwa ya ki brio na nong Europe ki bawan poi syaka jaka jong ki ha katu kapor bat dei kini kinong Europe ken ki basmat ban syang keleng keperthei ki belapen sapriang ya kajing rap dia uni ukuku syaki jaka nekiri saudong keperthei kum syakiri Asia bat Afrika uni usok kuku umi bha ha kiri shet na kata-kadau syari Europe bakriat om la ban rep pat kishupin poi tam ya kishing men handai hangne ha Europe kani ke jingdi chocolate bala pen kre bat upudar jong kini kishing kuku kadai ke jingdi tang jong ki breu barispa kum kisiem ne ki mentri bat dei tang hadin habut bayakan ni ka jindi chocolate la die ha kidukan harut surok bat baro ki pat ba ki la bantiet bat bandi ya ka lada ki kwa ki judie ya ka haya wahat wat hadu menta nan sabatai kum no pat ki rep ya uni usok koko mo nengkong lambau sambai kimi kini ki jingtung barit uni jingtung la tung marwei bat khamnya na ki wei pat nang ba undup he dup san bha bat la tung ru yaki ha pedeng jong ki wei pat giding ba knang ba kasngi kan num shat direct hakisla jong ki nreite kin tater khongno dei inda ba kini ki jingtung barit kilas dang ban kelading ba he misala banyo iya kisentiu pet ki kam kerpangum dei namar bakipu na kading ba om na jan kisla na kitenat kaya pher bham dei kata karukum pu enda kini kisentiu kine kikela patsha kiso pet kitab iru kum kiso kan forum dei kidon robon jad om tang kibastem hendrei kini kibasauro ndak kini kisok kilai la khet no eki bat lum ya kishi jaka kani kepenken mau bahaya ngapitep ya ka jinglet khet kwai sya ka brila jong bat ngaken mau ngijulum ya ki ha kipla mila bani iba bun bah kinang trebela ha kani ka bri kuku kidon ki breu ki banang ra bat kidon kinong treiro ki banang kho oh pejapo kisembok kitap longkum kisembok sok mandir ne sok ram dieng dei kat ba kishing pat ki ikum kishing kopi enda kiladap kho bat penlang ya kini kisembok kilite ha kawi kejaka bala siang tang de kislakat bale mo kia kenton hang ni si jaka pinsatep bale ki kenton bat telup da kislakat kumnie namar baki dei ban pedem ne ferment katu kat ni sengi ngatharai kitab hakum ne kenang bakin deput kini kisembok bat banyo ya kishing da kabasuk bat hadien katu kat ni sengi enda kilati kena baki ni kisembok so kilaput bha
kisah sedang ban play no ya ki. Bat sat pen khot ha ko Shua ban that pen rkhyang. Pio ki ju that pen rkhyang sngi. Kumne ya ki hakiran san balasnada kisit. Ngatharai kan shimpor de kitayo ban terkhong kumni. Dapet bhati kitab ikup kish ing sa ophan pen banam day. Menta bakil adap khoyo snap ula ikum ni ula ikhot bah. Bat ula long ready ban net dino sha kiyo kihat. Kat baki nong khai na Europe pat kijilit thet na kini kiri. Bat ra ya ki sha Europe. Ban china ya chocolate. Ijuan ra ya kini kish ing koko sha Europe. Lamba kiling duriau. Bat kiling suin beneng hakapor bamenta. Hangne ha Europe ngila ban cheme ki karkhana chocolate ki bapau nam ha Belgium bat ha Switzerland. Ali ken ngin jngohkai ya kan ka karkhana basna chocolate hangne ha Switzerland. Bat ka kerteng jong kani ka company kadai LINDT but sprungly. Ali ngin ya shu. Kadan kam shi the shakmat imat. Oh imat kadai katai hangtai mo ha kaliang kadiang. Abmo ngani jingo ya ka shudan sya kani kaliang. Ngayo kasan buat batok lin chocolate hangtai. Ali. Ini lek iwat lak lek iwat sya kan ni kaliang pi. Namar ngayo ru yo knam bakadau sya katai kaliang. Kini ki building pat hang ni ki bang yo ki dei tang ki office jong kan ni ka company man. La tho hang ni kan ro LINDT home of chocolate. Ngatharai ngila jan poi pi. Tangba kumno kumta habya zigzag ban poi sya kata ka karkhana. Katai hangkai kala bandai ka dukan niman. Pat kita ki bri pat kila bandai ki nong jngohkai ya kani ka karkhana. Kabadan ha senda kani ka dukan hi. Ali ngini lek rungno apo pi. Wow, packaging ibang Tau fountain ubatu tang dau chocolate bat kajing jong ro thap long kum ka ksa chocolate ban LINDT kayeng jong u chocolate ali fi ngilai pek kham na jan ani ngalai ngala ngut chingut umbia na du mene namar ngala ibang palat pek se kajing tuat kerhai lada dei baki syate ngatrai ngala lek pediang hakikti bandi chocolate kum badi na shingyar jaitbam la te ya phi shalet pitkai no ya karukom shinayo chocolate ban shinayo chocolate bali ki penon kam ya kashini nang ta ka dut powder bat ka makhon bami na ukoko ban shinayo milk chocolate ne yo chocolate dot ki penon kam ya kashini ya ka dut powder ya ka makhon jong kuku bat ya ka mas jong ukuku kat bayau chocolate balong rong keti malum malapat ki kle bat ka shini ka makhon jong ukuku bat ka mas jong ukuku klem pendon kam dun ki kle bat kle kumneda ka machine ha do bakinda ya ombha ki ju kle de yo chocolate bat kwe ki marbam kum kiso strawberry usok merit de nampat jubam pi u almond nang ta usnap ding sia u hazelnut u coffee u snap dekor wat usingru usok nyamtra usok jauh u pudina bat u vanilla ubang abang bah nila ban yo iya kene ka machine prel pa ya ki jing kdiang ne kita ki mold
ka bangila ban penwandor ya ki coklat, ki dor ki bangi kuah. Bat ngila ban syam ya ki niki mold, ki dor babon jad, kum ki diem, ki rabbit, ki dok ki kerteng jong ki company, kajing penwandor bapelun kum ki niki ball, kadingiem kabalai tengan ba. Nangta kadro jong ki peleng, bat ki dok nut. Hadin ba kajing klek coklat kelak long ready, ke mesin ke penyat ya kini kajing kriang, kenang banduk pendap ya ki da ki coklat. Bet kajing set ke mesin temo. Umla ban ya nujor bat kajing terai tang da ki kti. Kajing mudor jong ate daki hajar kilo ki coklat lashna ke shisngi ngat harai. Kini hang ni ki dai balak lebat ki hazelnut. Mentate ki dang pinsayo i enda ki lakriat kin sakala Kawai ka be itenat ban pet kalong ba ki penwandor ya ki haki rukom baper. Pet kum kini basaudong balak lebat ki alman hapo. Ya kini ki bapelun pat nengkong ki boda coklat. Hadian katapat kitab sedekah dud. Ban pen itenat syuk ki draw seda ulan coklat. Bat kadu ki bu saya ki almond halor jong ki. Wow, pet kejeng ibang. Kidon ki mesin baper macnai ki coklat kat kum kasandor jong ki. Token ngin pet kaya kita ki coklat ki baladap shna pen itenat pen bahabriu bat pen ibang. Tang ki coklat ki itenat Henry kini ki jing sopro haki por barim ki jusong ya ki ki senduk nar haki senduk dieng kumjuro haki senduk tin pat ki badan ki jing dro ki ba itenat tang ba ki jing songkot ki long ki ba kam pandon kam nadu ki por barim hadu ki por bamenta. Nilaban ong baki de ki sopti ya kini ki coklat. Bat baro ki don la kajong ka jing itenat. Kini ki jing song ki pen itenat yang i kinong tiet. Bangin tiet shibon ki coklat. Ade utau coklat tobler udah ibaris pai mat udon shibon telik sopti. Topi kong angin yamat no ya u coklat naka factory jong pi. Niladap jid ya coklat ubangi kuah. Kermen makabol kan syat yu tu coklat bahek pi mo. OMP uklam penham. Nya pet kai ngin yo ubakum no mo. Ini ikong in supplement menta. Ide iba sebunde namar ba isu IA yangi. Ale ken yinil chimno. Hang ni factory kibu ro ya kawe kadukan baka dia ya ki coklat ki bakala shna kani kadukan kadai ka baheb bat ka dia ya bon jat ki coklat bat ki kena ki bawan hang ne te ki muja om tang ya ki kena henry kani kadukan ro ka kring wat yang ki bela he lasan larang ba la temben. Tengah kermen bapilaya itenat banyo iya unyu coklat ne jynbam jong ki blei balashna ha kanika factory ke badan ha Switzerland.
Ali kan ngin yami no wud nreite ngin sakut kum kini ki kena ki bathiet lut ya kini ki coklat hang ne. Bye bye, saya Syang Suk Baro, bangin saya kendo opat la syam tayau. Bye bye.